pi baro ka Shlem Nongsaiñ Hima ka ay Khublei Khristmas ka basuk ka bakamenepi iway pa iway ngi kerman bakani ka Khristmas kan wanra ay ka jing suk ka jing kemen bat ka jing kot jing khya yapi bat ya ka yeng ka samjong pi baro Ngi penpau ya ka jing sumu ya pi baro kibala Kershan ya ka kot kubor badro ya ka YouTube channel. Ngidon ru ban pentip shapi ba ka Shlem tri kam Nongsaiñ Hima kan khang na do ka arhu sau trik uno opera arhajar apusan bat ansa play biang haga arhu nyo trik uno opera arhajar apusan kat bai ki khubor ansa penmi biang haga arhu kandai trik uno opera arhajar apusan sasisien ni ai Khublei Khristmas ka basuk ka bakmeni pi baro na kaliang ka management team bat ka editorial team ka Shlem Nongsaiñ Hima. Merry Christmas.